Ningkong nga ainguh yo blay. Namar bade de kajing ai ba kajing sei ka jong ba pala nga bangan yo bane sam shapi. Ya kani ka ktien ka jong blay. Bat ngadon ro hang ni ban ai khublay pat ya pi sa sisien. Ya baro kiba pet bat kiba sngap. Ya kani ka ktien jong blay lemba kani ka channel jong ka balang Christ Medical Church. Na khublay ya pi ha ka kerteng ka batiang bat ka badan bor ka jong Jesus utrai bo blay nong pen em jongi. Ngadon hang ni ban selok shapi na ka ktien ka jong blay. Berkata kalong kabang ai kini ke kerteng nang ban ainguh yo blay namar nang ta kawan ke jing ai bat kamiru ke jing isnai ke jong blay kum kiriu ngai krista ngide ban nang ban ainguh yo blay namar nang ta kawan ke jing ai bat kadonru ke jing le isnai ke jong blay ha ke jing em ke jong pangakwa banong yangin jit ban nang ya kaban ainguh ya ublay ya kaban khñium ya ublay lani ya ki breu ki jong ublay ngiken mau ha ka ktien ga jong ublay larangi puli ha ka kitab kabarim larangi puli ha ka kitab Exodus ngiken mau ba ublay ula pha yo Moses ban pelat ya ki kun Israel ban pelat ya ki julong marau na po Egypt bar bani alam ya ki syakata ka ri ka batu ya ka dut bada ka ngap ka bangitip ka ri kanan. Maka Bible kaya tu apa yang kejinya di jugi kun Israel. Bakim baro hi kim shimla poi syakata ka ri kanan. Baro kitu ki kun Israel ki balami napo Egypt kim shimla setiaban poi syari kanan. Lait no tang u Joshua bat u Caleb. Ringkat bat kitu ki balak ha hapo ri klau. Ki balak he lasan hari klau ki poi syari kanan. Bat kitu pan ki bami napo Egypt. Lakno Joshua bat Caleb kim shimla ban poi siapa ri kanan kadau kadai namar bahagia jiat nanti jongki kum kita ki kun Israel ki bala jit jong blay ki badan ke jingkhot ke kerpang jong blay ki badan ha katakan lenti ke bau blay kwa ki ban poi kim shimla ban poi satya kadau kolong namar bikidap de ke jing khñium bat ke jing le persya ki don ha ke jing khñium ki don ye katakan jing khñium ban khñium yo blay bat ban khñium ru yo Moses bat kani kani ka khubor kaba don kamba shengi kum kiru ngai kesta bat daleleru ngimdai ban khñium yo blay lani banile persya ya kinong yalam ki bau blay ulabu namar kadon ke jingma kaba tieng kalong yo bangi ngimpoi syakata kari kanan kaba kenjabaneng kaba blay ulapan kre yang abad yapi bakani ka tieng jong blay ka bangi yo i bakini ki kun Israel baro kim shimla ban poi syari kanan karau kadai tang na kata baki khñium yo Moses ki khñium yo ublay kim shimla ban poi bar ublay kwa baki lagi breu ki khñium bagi bedek persya ban poi syakata kari kanan ke batu jaga dut bedekangap kari ke ublay ula pular ya ki kat no tamlay ya kata kari kanan ke kenca baneng ke ublay ula pen kre na ke banta ke jongi unum syak dalelay ya kita kibadap de ke jing khñium bat ki bele persya yo blay kinum poi syata dai tak rawon ke kubor kalong ke jing maham yangi kum ki bangai bangin ya hakalenti ke jongi kum ki riunget krista klem ke jing khñium klem ke jing le persya henry nginlong ki bangai ki badap de ke jing ainguh yo blay ngin ya de ke jing sngongu bat de ke jing ainguh ya ublay bat yang ngini ban petru katu kat ni ya ki bentang ki bangawan ra syapi hakani kapot kabamenta bakum kiru ngai kristan ngimdai ban kelet ban ainguh ya ublay ngidai ban yai beteng ban ainguh ya ublay hakapor ke jongi baro bat ngawan ra syapi kani ka benta ke banengkong laramangi kum ki bangai nginang ban ainguh ya ublay nang ta kan sedang ke jing pendap ke jong ublay larakum ki bangai nginang ban ainguh yo ublay kan sedang ke jing pendap ke jong ublay ngiken mau dar pipet aka ktien jong ublay ka kitab Genesis larangi puli ke kitab Genesis ke bayat hu syapang jong Abraham uba ublay ula khat ublay ula jit na preng kikur na preng gari ke bau syong ublay ula khat yau ban yalam yau syakata ka ri kanan ke bau Abraham umpat jupai menuru bangani tu ipi ke jinya anti ke jong Abraham
udon ni ka donut ka basngu ya ublay. Berkat badangnya kisi kipo. Ngiyo i anda bau ublay ulah pendap ya ka ai ka bau kular hau Abraham. Ulah ayu ya ukun uba kerteng u Ishak Ishemru haka kitab Genesis haka lanong ka ba arpuar larangi puli haka khot ka badang kong terter baka Bible ko ong kumni. But kalaja hadien kini ki ai ru bau blay ulah tunjuk yu Abraham bar ulah ong hau ku Abraham bar ulah tu hakmi manga bar ublay ulah ong tu shim menta ya ukun ba marway jome ken u Ishak ya uba mela tu khilet ru syakatakari moraya bat tu dak nya ya u hangta kom ka jing aingu thang halor uwei na kita kilum ya uba nan ya thu hami ngap hapreng ke jing anti ka jung Abraham ka ba ukwa dik ban yo kun ban ublay ulai kun hau Abraham bat hangning yu ibu Abraham ulah kemen hadu kata-kata ba uyo ya ni kun u Ishak bat hapreng ke jing kemen ka jung ni Abraham hapreng ke jing kata ka jing sngo kemen ke jung Abraham ke jing long temen namar bu don yu kun hakum kata ka por ublay u ong Abraham ko Abraham shimo yu kun ukun uba mi u Ishak ukun uba tapen sim jome u Ishak shimo yu batu yalam yu syau tau lum wei ne tegi lum ubangan pen I hami syapo morea bamen knyano yu kun uba mi knyano yu kum ka jing aingu thang knyano yu bat hangning yu ibu Abraham shimbu jing keli yu ublay shim ong yu ublay haba melakular yang ame ong banaka singkai jonga ngam men sapen mi ya ka jat ben riu ka bakrau lara mentame shimmo yu ni Ishak ukun ubanga nang nu pat kata ka jat ben riu ka bakrau ka ban mi naka singkai jonga nama om don chu ngarat men kan ni ngakermen hau ni ukun bana uni on sami ka jat ben riu ka bakrau u Abraham shim keli jing keli kumta uklembu jing keli kendiat ru hanri ulah pen kongo ulah shim yu kun ulah yalam yu kun komba kaktian chong blay ke tu lara pi puli ulah yalam bar kita ki syakri bar hading kata ulah paap kita ki syakri bar ulah lek ma u bar utau kun jong kam sha jangai ulah poi sha uta ulu moraya bat hangta ka Bible ke tu bau Abraham ulah yalam yu ni kun bat ulah tei kata ka duan onda ulah dap tei ka duan ukun ulah ong kopa hakmi ki ding ka duan hangnupat ulang berat bangin yaknya u Abraham udone ke jingat wang bau blay un sa pendam hadin kata u Abraham harin kat ka donut ke bapang Henry ujiet ban aingu yo blay ka donut ke bapang ban knyai lau kun Henry ujiet pat ban aingu yo blay namar kumbangala ong ye pi nang ban aingu yo blay baru Abraham unang om dai tang ba unang unudru ban aingu yo blay hakapor ka ba ka jong baru Abraham ulah shim yo Ishak ulah te yo Ishak ulah pentia halor jong kata ka duan bala te de kimau bar satang ban otno yo Ishak ban penmi isna kalami ka sur ka sur ka ong ko Abraham tu sange wat permansau yau ni kun jome yau nu samla wat permansau kmi hadin jome kadon ka langbrot ka basakut haga puar bu Abraham ulet cerita yo I badon langbrot yo snow bapa langbrot hanre haga klemat ka ba ukut jemut haga klemat ka ba unut haga klemat ka ba ular raikut bangan jiet ban aingu yo blay ya kani ka ba batam ga jonga bangan benut yang hatam ka junga ngajit ban aingu yo blay Abraham ula jit ban aingu yo blay dala ujong uku para kum kata ka klemat kasur jong blay kalawan berkala keren berkala pensange ma anda kum tahu Abraham ula phai shadin ula yo I utau lang berat bat ula shim utau lang berat bat ula wan ban kum utau lang berat ban pentia ha kata ka jaka kaba ulamut ban kenya yo Ishak bargi yo I haka juga ketien jong blay lara pipuli haka kitab Genesis kala nong ba arpu ari lara pipuli ke dur khat ka khat wei ka ketien jong blay ka ong kumni tiu angel u try ula khat
ya u nabreng bat ulaong ko Abraham uti ulaong hakmi manga bat ulaong tu wat bu ya kakti hau tau samla lemni wat le ru ya u snap ublay ula pensange yu Abraham lengbaga surga jong tau angel bat hadir kata u Abraham utip bau yo baple yang ublay ula dat penkrek lupa hadir kata la pi puli ka tuka kitab ka jong u Genesis si kala nong ka ar ka khat sao ka Bible ko ong kumni bat u Abraham ula khot kerteng ya kata ka jaka Jehovah Jireh ka bumut ublay uba pendap bat nadu kata ka por u Abraham utip bau ni ublay uba pendap ban ngakwa ban ong ye pi hagane ka por ka bamanta larangi nang ban aingu ye ublay haki ket kiba larangi nang ban aingu ye ublay haki por kiba larangi nang ban aingu ye ublay hakum kita ki por ublay unlong u Jehovah Jireh jongfi lani ublay uban pendap ye ke jron kam ke jongfi let's say dona preng jongfi phim don ni Yesu let's say phim nang shu ban aingu yo bre namar phim don ni Yesu let's say phim don shu ka maka ka pisang ka pilan ka spa ka po phim don shu ka kam ka jam phim don shu kai kai ru phim don shu phim so nang shu phim don por shu ban aingu yo bre namar ki jingdo ki babun ki jinge shem ki babun kado hekum kata ka por la phi nu ban aingu yo bre la phi nang ban aingu yo bre kandon ka jing pendap ka bana ublay kandon ka jing pendap na ublay baru Abraham ru udon yo Isaac tang ma umar wehi ubulong ka jing tingen yau Abraham Henry ublay upano ya ukum ka jing aingu tang uni Abraham ukloy ban ai Henry haba ublay yo iya ka dono ka bakloy ban ai ka jing aingu ublay upendap ya ka jinon kam ka jong Abraham bat kani gade ka ba ningkong ka bang akwa ban ong yepi habangi nang ban aingu ya ublay hangta kan sedang ka jing pendap ka jong ublay hangta kan sedang ka jing pendap jong ublay ladangi petru bat ngana ka jing roi sam hai ka jing roi sam ka ba shispa larapi puli ka khot ka ba saw bat ka ba san ka tien jong ublay ka ong kumni turung syakrdop jong u bat ka jing aingu Baca ka pelau jong u da ka jingero tu aingu ya u bat tu kerku ya ka kerteng jong u naba utrai ulong u ba ka jing is jong u ka ne bem cukup bat ka jing shisha jong u pateng la pateng ben riu snap ka ka jurai sam ru ka khot yang abadia pi ka khot ingi yangin rung shaka kerdop jong u da ka jing aingu u Abraham ru rung shaka ta ka duan da ka jing aingu wala u yalam yala u jong u kun uba u uba u hakban kinyano shaubraikum ka jing aingu tang henry u rung mai ta ka dono jo ka jing aingu wa ban ong ye pi ko ki bangai ki ba yo snow bar ki ba pet hagani ka por ka ba menta la se don ki por ki ba phim sonang shu ban aingu yo ublai namar ki jing shem ki ba pi pi shem namar ki jing ma ki ba pi pi ma don ki por ki pi sngo palat ngam nang shu ban aingu yo blai tang ban duai ru phim don kentin shu phim thola shu ban let ru shaki jing seng ban let shakata ka jing aingu ban rung shakata ka palau ka kerdop ka jong blai ka jing aingu phim sngo nang shu namar ki jing shem ki jing ki ba pi ma namar ki jing kedo ki ba haru kom ki ba pi shem ringa kuah ban ong ya pi lara hakum kata ka puar pi nang ban aingo ya oblay pin yo i ki kamba ke jong oblay uni ujo oblay ubale ki kamba ha uni Abraham uba pendap ye ka jodon kam uni ujo oblay unle aru aga ji em jong pi un pendap ye ka jodon kam ka jong pi compare ka e ka pilado compare ka e ka ba omdon shu ha ka ji em ka jong pi compare han re jit se ban nang ban aingo yo oblay pi yo i ye ka jing pendap ka jong oblay kabaar habang inang ban aingu ya oblay kandon ka jing pentemai ya ka men sim ka jong lara manga bro pingi nang ya ka ban aingu ya oblay kandon ka jing pentemai ka jong oblay kandon ka jing pentemai ka jong oblay ka ba ka jing ka jong oblay ka ong lara pi pule ha ka jing roi sam ka ba shispa lai lara pi pule bat nga hai cái khot cái basau bat cái basan các chiến jong blay ko ong kumni uba pin em ye ka jing em jong pa
na ka jingjot uba pen phong pang sengat ya pa da ka jingle isnai bat ki jing isnai ba jam uba pen kedang ya ka shintor jong pa da ki ba bha kat ban pen thmai ya ka jinglong samla jong pa kum ka pukri Sngap larangi nang ban rung syaka kerdop daka jing ainguh ya oblay. Larangi nang ban ainguh ya oblay. Larangi nuut ban ainguh ya oblay. Ong kaktien ka jong oblay. Uta oblay uba pipi nang ban ainguh. Kaktien jong oblay ka ong. Ban pin thmai ya ka jing long samla jong pa kum ka pukri sngap kandon ka jing pin thmai ka jong oblay kandon ka jing thmai bor ka jong oblay ya kita ki banang ban ainguh ya oblay kat ba pinang nang ban ainguh ya oblay kat ba pinang ya beteng ban ainguh ya oblay kat ba pinang penjur ya kata ka jing ainguh ya oblay kat tau oblay urang yai tei thmai ya kata ka jing long mun sim ka jing em jong pi kadang don ka jing pin thmai ka jong oblay kandon ka jing pin thmai bor ka jong sim ko oblay. Data kadau yangin nang bat ainguh yo oblay. Namar ka don ka jimi ka baba. Kadon ka jimi ka baba. Haka kitab Isaiah larabing puli ka lanong ba saupo. Kadkhat ka ba. Kadkhat ka ba life ho. Life way ka om kumni. What ki samla kin sngo that. What ki samla kin sngo luat bat kin sngo that. Bat ki rang samla kin kilan khot. Henry kita kiba ap kmi ya utrai kin pentemai bor kin her sajrong de kitab niang kum ki pukri kin mare kinom sngo that kin ya kinom sngo luat ngap Henry kita kiba ap kmi ya utrai kin pentemai bor kin her sajrong de kitab niang kum ki pukri kin mare kinom sngo that kin ya kinom sngo luat kita kiba nang ban ap kmi ya utrai da ka kum no ap kmi ya utrai ap kmi da ka jing ainguh ya utrai ap kmi da ka jing ainguh ya oblay ap kmi haringkat ka jing ainguh nama larapi ap kmi ya utrai pinomla ban su shong klikti ban su ngap ban su pet Henry kadono jong pi la ka ainguh ya oblay kadono jong pi ka sngongu ya oblay kata ka jing ap kmi ka jong pi ap kmi ya utrai da ka dono ka ba sngongu da ka dono ka ba ainguh om da ka ba khñium para pinang ban ap kmi kumta kakti jong oblay ka ong on pen thamai bor on pen thamai bor bat kan don ka jing pen thamai ya ka jing long man sim hai ka gm ka jong pi bat ka benta ka balai habangi nang bat ainguh ya oblay kan don ka jing pelat yangi om tang ka jing pelat Henry ka jing pen emru ya kiwai larangi nang ban ainguh ya oblay larangi nut ban ainguh ya oblay hapreng ka jing ka jing jenjar hapreng ka jing sngo kerdu hapreng ka jing dok hapreng ka jing shitom larangi nang ban ainguh ya oblay kandon ka jing pelat ya pi om tang bakan su pelat Henry kan pen emru ya kibadon hajan jong pi kata ka di ka jing kular na ka ktien ka jong oblay larangi nang ban ainguh ya oblay kandon ka jing pelat yangi bat ka jing pen emru ya kiwai larapi pet bernga na ka ktien jong oblay hakikam jong ki apostol hakikam jong ki apostol larapi puli hakalanong ka bakat riu hakalanong ka bakat riu ni yo ban puli ya ka ni ken mau larapi puli kidon ki dekhot haka dekhot ka bakat riu larapi puli hang tu ka ya thu haka ying bendi hapo Filipi bakumno uni ushakri jong oblay uni upol udon hapo kaying bendi udon hakaying bendi upol bar usilas udon hakaying bendi nakadaw balay nakadaw bo ya ushakri oblay nakadaw balay ushaset bendi nakadaw bo ya lap ya ga gospel ya ga kubor ka babha nakadaw ka ba upla ya Jesus Christ bola mipat na kibayap u em shuru kibam shkut kadaw kalong ba ushaset bendi day namar ba upla ya ga gospel ule ya ka kam ka jong oblay Henry usha kem ber usha set bendi om tang usha set bendi larapi puli hakani kalanong ka bakat riu kam ki apostol ka dekat ka bakat riu ter larapi puli hak tu pin shem bau puar om dei tang usha set bendi Henry ula syate deki kenjeri bar ketibar kejat ula syate deki kenjeri bar ketibar kejat bat hakita ki por ki judon kini ki Lyngkhoi kita ki kenjal lentang ki ba pendat hak rendang kaba kimla syuk ban ki ban yeng ki hap syia syong bat keti bat kejat la syate la syakum balai ki syate namar ba ki alap ega gospel bun ki bangat hakin ki sengi ki ba mentang ki juut ki ju khñium
Kiong ablay kat ningi syakri, kat tangi nang syakri ame, kat tangi mat jeng ngirang syumat jeng empar syate syakum kuba syate upwal bu silas, ngilaya ut, ngilaya khñium. Ban ngasi thu ya pi ka jing khñium ka wan ra ya ka ka jing khñium ka penja ya ka để ta kadau ngakwa bat ong ya pi nang ban ainguh yo blay om ya ka ban khñium. Henry pio in de hanne upol ba usilas udon hakane ka ying bendi usate syakum ka Bible ke tu hakum kata kapo kila dep sya sempat ka met kalamong lut kalamong kalasat kalamisna la sate ki kijat Henry hakum kata kapo ka Bible ke tu ba upol ba usilas usdang ban duai ban ainguh yo blay kisdang ban ainguh yo blay haka jika ban khñium manong ablay kat ni ngialap ega gospel kat ni ngi plai ka kerteng jome kat ni ngi le ka kam ka jome balai ngi ja kum ni balai ngi syak kem kum ni balai ngi syak sempat kum ni em ki klem ong kum ta Henry hakum kata kapor ki jit ban ainguh yo blay namar ba ki syak shitom na ka ban tau kres kisah shitom na kam tau kres pikin mau bau Jesus Christ uong haka tu ka gospel ka jong Matias larapi puli haka lenong ka basan ka ka bakaktian ka jong blay ka ong sok mapi habaki ya keren ben bat penstom ben yapi barkin ya ong ktian beman baro ru yapi na ka benta jonga habaki shulam ler tu ya kemen tu ya syar kemen ru nabaka bakrau ka bainong jongpi haki beneng Gospel Matias kelong pesan ke dekat ke bakat way ter larapi pulih hang tu uji suong sok mapi wong tu ya kemen dapat bakrau ke bainong jong pi habreng upol utip compare larakan ni ka dok kapang larakan ni ka dok ka shitom henry ngatip bakadon ke jing kemen ke bakrau ke bainong ke bakrau habreng de jakada upol ainguh yo blay hapregi kenjri upol bo silas ki ainguh yo blay ki ro ki pen kraw yo blay barkai ke baja kat baki dang ro ki dang pen kraw ki dang ainguh yo blay ka donut ka sungu palat yo blay preng ki ki kenjri ka Bible ke tu bakata ka bendi kala khñium ba onda kala khñium kala pra baka bas ngopla baki taki kenjuri kala sudukot nak dukot hi bakti barkejat katakan lingkon ke bahkan rendang ke terpeng kala kedia kila laju la pelat iki kadau kadai namar baki nang ban ainguh yo oblay la bertat iki kenjuri ki bate ki bakum kadau kadai namar baki nang ban ainguh yo oblay maka Bible ke tu bau ni unong up bendi ulawan upet uyo i baka bendi ka bala kala pra bar ulat tip bala syai dengan sa siapa niap namar kini kilalat kilapet ulah syemye kawat satang ban penyap no ia lari uri unong up bendi baru por ulah lawang wat pen mensawi lari ngingi don hang ni baru ni unong up bendi ulawan uang ke ai ke bangari ban le bangan yo em upol wang tu ngai hau Jisu on pen em yame pat ya ka yi ka chomi piu i hang ne ka tau ka jong upol ka ba unang ban ainguh yo blay upol ba silas hang ne kinang ban ainguh yo blay ka ban ningkong la palat la batat ik kenjeri haka kti ka jong ki haka kijat ka jong ki katakan lingkor kala kedia no nawal ba kinang ban ainguh yo blay om dai tang ba palat ya ki henry la pen em yo ni nong ap bendi bat ya ka yi ka jong nama upol wong ngai hau Jesus Christ on pet em yami bade ka ying ka jome aku abanong ipiku ki bangai ka jing ka kumno ki kinjri ki ba kumno ki ba te ki ba kum yapi ha ka ji em jompi kum ki kristan kum ki syakri pi so thuk adon ka lingkor ka ba khia ka ba thang ka ba pim so la shu ban yeng ban ainguh yo blay kinon ki kenjuri ki late ki kti ki kijat ki ba pim sola shu ban dem ban nu ai ki kijat ki jong blay aku ban ong ye pi kini ka por ka ba menta compare ka ba kumnu kata ka lingkor compare ka ba kumnu kita ki kenjuri ki ba don hakamet jong pi jit si banang ban ainguh yo blay jit si banang ban ainguh yo blay kumba upol bo silas ujit ban nang ban ainguh yo blay ban ngang next scam haga klemat ka pinang ban ainguh yo blay kandon ka jing khñium ka bor blay on pen batat no ya kita ki kenjuri ki bate ki jat ki ti bare kata ka lingkor haga gm ka jongpi
kan pelat par ya pi ki banget bar ki syakri jo ublay bal nak wa ban ong ya pi om dai tambahkan su pelat ya pi kin don ki bahieng ki basam ki jong pi ki ba marjan marpan jong pi haba ki yo i ya pi ha preng ki jing ki ba bun pi jiet bet banang ban ainguh yo ublay makiru kin kwa lang makiru kin kwa lang bar kani ka jing pen em jong ublay kan wan syaki Pat ngiyo ihang ni lingba ka jing nang bat ka jing nut ka jong upol ba silas bat ainguh yo ublay la batat la pelat ki kenjeri na ka ji em jong ki ka ba tek ba khom ye ki bat om tang kata la pen imru ya ki we ki badon hajan jong ki la pen im bat na next scam lara ngi kum ki kristan kum ki para syakri ngi nut bat ngi nang bat ainguh yo ublay hapreng kita ki jingat ki ba ki ba ketang hapreng kita ki lingkor ki ba khia larang nginang ban ainguh yo ublay kandon ka jing pelat om tang ka jing pelat kandon ka jing pen emru ya kiwe nang ban ainguh yo ublay namar hangta kandon ka jing pelat bat ka jing pen emru ya kiwe jiet ban nang ban ainguh yo ublay om ya ka ban khñium namar ngan ya thu ya pi haka ktien ga jong ublay lara pi pule haka kitab jingken ka ong kumno ka jing khñium ka penmi ya ka jing bitar ka jong ublay larangi khñium kum kini ki khun Israel ki bayat hapo riklau ki ba khmi lenti lanongin poi syari kanan namar ka jing khñium kim simlami kim simlayo i wa de kata kari kanan kim simla poi sya kata kari kanan ka bible ka ong bau bleu la penkat ya ka kendo berkata ka kendo kalang muit ya ki khun Israel hari klau kila hap sedujok hari klau kim simpoi dai ta kadang mak wa ber ong ye pi mangaban ma pingi don ha ka lenti mentahang ni partai kum ki ring kristan ni don ha ka lenti ban nei sakati ka rikanan ka bakken jabaneng ka bahang ta om don su ka jipang ka jisitom hang ta om don su ka jing kuslai hang ta om don su ka no ka bakken sosi ka don ta ka jing men ber ka jing su ublay kwa nga ba pi ban poi syata ublay kular nga ba pi ban poi syata henry larangi nang ban nya rengkat ka jing ainguh lara ka jing khñium nginum kanom la ban pen poi yang ngi syata ka jing khñium kanom la ban pen poi ha ka kitab jing kan ka lenong ka bakat wei lara pi puli ka khot ka ban kong ter ka ong kum ni ti kita ki brio kilalong kum ki ba ya kren khñium ba pen susi haki skor jong utrai snap ka jing khñium ka pen sosi hangno haki skor ki jong utrai tiu utrai ulayos no ye kata bat ka jing bitar jong kala melap te ka ding ka jong utrai kala wiang hapreng jong ki bat kala thangdu ya karmyang ka jaka song dara snap ka jing khñium ka pen bitar ya ublay ka jing khñium kamkut tang hang ni ka poi sa kiskor ki jong ublay den ta kadang wa kwa ban ong ye pi ko ki banget ki syakri jong ublay yang ngin jiet banang ban ainguh yo ublay ho ni syakri ha ka kam ka jong ublay bun sien nge kendo la se ki jing ki jing ha lenti hanrai yang ngin jiet banang ban ainguh yo ublay namar ka don ka jing palat ye ki syakri bat ka jing pen bat ye ki weiru yang ngin jiet banang ban ainguh yo ublay ka jing ainguh ka penmi ya ki jing la isn ki jong ublay nang ban ainguh yo ublay namar nang ta kawan ka jing ai bat ki mi ki jing isn ki jong ublay yang ngin jiet banang ban ainguh yo ublay ngakot ye pi ka ni ka por ka bamenta ublay ni kur khu ye pi jiet banang ban ainguh yo ublay nam ta ka burom ka jong ublay ublay kur khu ye pi amen bless you boy